Nga ainguh ïa U Blei da ka sngi sa shisien pat. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi baroh lang kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka don ka ktien ka jong U Blei kaba long shisha ka bor ka jingim ka jong ngi. Bad ka long shisha ka ktien kaba don bor, kaba nga ngeit skhem haba ngi phla da ka kular ka jong U Blei kan wanrah ïa ki kam bah ha ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka kular ka jong U Blei kaba ngin pule bad nga ha kane ka por. Kata ka long na ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 11. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U Trai u long lem bad nga kum uba don bor. U Trai u long lem bad nga kum uba don bor. Kine dei ki kyntien kiba la phla da u nongïathuhlypa Jeremiah. Kane dei ka por kaba u Jeremiah u don hapdeng jong ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah leh bymdei, ka jingshah pynshitom beiñ. Namar ba u Jeremiah u phla ïa ka jingïathuhlypa kaei kaba U Blei u buh ha ka lynnong ka jong u ïa ka ktien, bad u leit ban ïathuhlypa ïa kata sha ki briew kiba don ha kato ka jaka. U Jeremiah u pyrshang ban leh ïa kaba dei ha khmat jong U Blei, ban ïathuh ïa kaei kaba U Blei u kren ha u ban ïathuh sha u paidlang. Hynrei pynban namar ba ki briew ki kwah ban leh ïa ka pop, kim kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, pynban la leh beiñ ïa u Jeremiah ha kaba kum kane ka por, la pynshitom beiñ ïa u. Bad u Jeremiah ha kaba kum kane ka por jong ka jingshah leh beiñ, shah pynshitom beiñ, u phla ïa ki kyntien, u ong: U Trai u long lem bad nga kum uba don bor. Haba u Jeremiah u phla ïa ki kyntien, U Blei u pynpaw ïa ka jingdon ryngkat ka jong u bad u Jeremiah. U Blei u wan ban ïarap ïa u Jeremiah. U Blei u wan ban ïeng ryngkat bad u Jeremiah ban leh ki kam bah ha ka jingim jong u Jeremiah. Kaei kaba u Jeremiah u phla la pyndep ïa kata ha kaba kum kane ka por. Kaei ka jinghikai kaba nga kwah ban kren sha phi ruh ka long kumta, don hapdeng jong phi, phi la pyrshang ban leh hok, phi la pyrshang ban leh ïa kaba dei. La ka dei ha office, la ka dei ha ïing, la ka dei ha skul, ha college, la ka dei ha ka jaka trei ka jong phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, phi la pyrshang ban leh hok ïa kata ka kam kaba phi trei. Phi la pyrshang ban im kaba jingim kaba dei, phi la pyrshang ban leh kaba bha kum ha khmat jong U Blei. Hynrei wat lada phi la leh ïa kaba bha kaba dei ruh, pynban la kynnoh ïa phi, la ñiewbeiñ ïa phi, la leh beiñ ïa phi, la kyntait ïa phi, la pynshitom beiñ pynban ïa phi, la pynjah burom ïa ka kyrteng jong phi, la kren insult pynban ïa phi, la pynpep pat ïa ka promotion ha ka kam ka jong phi. Ngan ong ïa phi, lada phi sngew ïalade ba phi don ha kaba kum kane ka por jong ka jingshah leh beiñ, ka jingshah ñiewbeiñ, ka jingshah ibeiñ, kane dei ka ktien kaba U Blei u kwah ba phin phla, kumba phla u Jeremiah: U Trai u long lem bad nga kum uba don bor. Ngan ong ïa phi, haba phi ong kumta, phi phla kumta, U Trai un ïeng na ka bynta jong phi. U Trai un ïaleh ïa ka thma ka jong phi. U Trai un wan ban ïashem ïa ka jingim jong phi. U Trai un bishar hok ïa phi. Bad U Trai un ai ka jingjop halor jong phi ïa ki nongshun ki jong phi. Namar U Trai un pyndep ïa ka ktien ka jong u. Namar ba phi phla ba U Trai u long lem bad nga bad u long uba don bor, phin ïohi shisha ba U Blei un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi nangne shakhmat. Ha ka daw wat ju duh jingkyrmen. Uta uba wan ban ïarap ïa phi um dei uba tlot bor, u dei uba don bor. Namar U Trai uba ngi shakri um dei uba tlot, u dei uba khlaiñ bor, u dei uba don bor, u dei uba dap da ka jingstad. Bym don ba lah ban ïaleh pyrshah ïa u. Haba U Trai u don ha ka liang ka jong phi, uei keiñ, kaei keiñ ki ban ïaleh ïa phi? Haba U Trai un kyntiew ïa phi, mano keiñ ba lah ban pynhiar ïa phi? Haba U Blei u trei, mano ba lah ban pynpep? Haba U Blei u plie ka jingkhang, ym don ba lah ban khang. Haba U Blei u khang ïa ka jingkhang pat, ym don ba lah ban plie ka jingkhang. Uta uba don bor u don ha ka liang ka jong phi. Na kata ka daw ka dei ka sngi, to phin ïoh mynsiem da kane ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u don bad phi ha ka dei ka sngi. Un ym kyntait, un ym lyndet ïa phi. Un ïeng bad phi, un ïarap, un kyrshan, bad un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi, un bishar hok ha kata ka jaka kaba phi don ma phi. U Blei un kyrkhu ïa phi da ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin kam kynti ïa ka kular ka jong U Blei. Ïa ngin phla ïa ka shyntur ka jong ngi. Hapdeng jong ka kum ka dei ka por jong ka jingeh, ka jingshah lehbeiñ, phin ong, U Trai u long lem bad nga, u long uba don bor. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong u. Ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me lyngba u Jisu Khrist ban duwai na bynta kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. Don na pdeng jong ki ki don ha ka jaka kaba la leh beiñ ïa ki, la pynshitom beiñ ïa ki, la leh donbor ïa ki, la pynsngewsih, la pynkthang ïa ki, la pynjynjar ïa ki, la kynnoh bym dei ïa ki. Pynban Trai men ïeng na ka bynta jong ki ban ïarap. Men ïeng na ka bynta jong ki ban pyllait ko Trai, ban kyrshan ïa ki. Men ïeng na ka bynta jong ki ban bishar hok, ban leh ïa ki kam ba ko Trai, ban pynpaw ba me shem sngewbha Blei Trai ïa ki. Ba me pynpaw ba me don ha ka liang ka jong ki ha kane ka sngi ko Trai Jisu Blei. Ko Trai men kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi. A Blei men leh ki kam ba ha ka jingim jong iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ko Trai Jisu Blei. Trai men pynpaw ïa ka burom ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Ko Trai men rah ïa ki, men kyntiew ïa ki, men pyndon burom ïa ki. Bad men nang pynthymmai bor ïa ki nangne shakhmat ko Trai Jisu Blei. Trai men kyrkhu ïa ki ha ka jaka kaba ki don ko Trai. A Blei men ai ïa ki ko Trai Jisu Blei ka jingbishar hok. Ba ym don ba lah ban pynhiar ïa ki. Pynban me men kyntiew pat ïa ki ko Trai Jisu Blei. Ym don ba lah ban pynjah burom ïa ki. Hynrei me men pyndon burom ïa ki ko Trai Jisu Blei. Ym don ba lah ban leh donbor ïa ki. Hynrei me men ïada, men pyllait, men ïarap ïa ki ha kata ka jaka kaba ki don ko Trai. Kyrkhu noh ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Pynsleh ïa ki, pynkup bor ïa ki ko Trai. Nga duwai ba men pyndap ïa ki da ka jingsuk, da ka jingkmen ka jong me ha ka dohnud ka jong ki ko Trai. Nang pynroi ïa ka jingngeit ha ki ko Trai Jisu Blei, ba kata ka jingngeit ka jong ki kan nang roi, kan nang san nangne shakhmat. Haduh ba kin lah ban shaniah tylli pura ha me ko Trai, ba kata ka jingim jong ki kan long ka jingim ko Trai kaba ki ïaid da ka jingngeit, ki ïaid ruh ha u Mynsiem ko Trai, ha ka jingïalam jong u Mynsiem Bakhuid ko Trai Jisu Blei ko Pa. Men kyrkhu ïa iwei pa iwei, tap ïa ki da ka snam jong me, don ryngkat bad ki ha kane ka sngi. Trai men leh ki kam ba ha ka jingim jong ki, pynpaw ba me don ha ka liang ka jong ki, da kaba men kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi. Men wallam ïa ka jingjop, men wallam ïa ka jingkyrkhu, men leh ki kam ba ko Trai Jisu Blei. Nga duwai ruh ïa kiba pang kiba shitom ko Trai ha kane ka sngi. A Blei, kano kano ka jingpang kaba don ha ka met ka jong ki, da ka kyrteng u Jisu nga beh lut ïa ka jingpang jingkhrew kaba snoh ha ka met ka jong ki, kan hap noh, kan kynriah, kan um, kan duh, kan dam shisyndon ka jingpang na ka met ka jong ki ko Trai. Nga beh ïa ka jingpang kansar na ka met ka jong ki da ka kyrteng u Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Blei, kata ka jingpang gastric long ba la weng noh na ka met ka jong ki ko Trai. Kata ka jingpang shini, ka jingkiew jong ka BP, ka jinglow BP long ba la pynkhiah noh da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Kita ki maw kiba don ki khlai ha ki ksang long ba la pynpra noh, la pynum noh shisyndon, kin mih noh shabar da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Kren ka jingkhiah ha u khlai, kren ka jingkhiah ha ki snier, ka jingkhiah ha ki shyieng, kren ka jingkhiah ha ka snam, kren ka jingkhiah ha ki thied ki jong ki, kren ka jingkhiah ha ki shyieng ko Trai, ki dohjem shapoh, ka jingkhiah ha ka snieh doh jong ki, ka jingkhiah ha ka met ka jong ki baroh shirliang, nga kren ka jingkhiah ka jong me kan tuid noh, kan tap noh ïa ka met ka jong ki ko Trai. Kata ka jingktha, ka jingsuh, ka jingthar, ka jinglap lyer, ka jingshitom, ka jingkhia, ka jingjynjar Blei baroh kaba tap ïa ka met jong ki long ba la weng noh da ka bor jong ka jingchingshem snam u Jisu. Kren ka jingpynkhiah ka jong me kan tap lut ïa ka met ka jong ki naduh khlieh haduh kjat, long ba la pynkhiah ïa phi na ka khyllipmat da ka jingchingshem snam u Jisu, la pynkhiah ïa phi. Ko Trai Jisu Blei, nga ainguh ba la pynkhiah ïa ki ko Trai Jisu Blei, ïarap ïa ki ba kin ngeit ïa kata ka ktien ba da ka jingchingshem snam u Jisu la pynkhiah, A Blei. Namar me la dep ban kit ïa ka jingpang jingkhrew jong ki halor ka diengphna, halor ka met ka jong me, ban pynjngem snam ïa me Trai, khnang ba da ka jingkhiah kran ha me ko Trai kan tuid noh ha ka met ka jong ngi ko Trai. A Blei, ai ba da ka jingkhiah kaba da me kan da synshar, kan da ngam haduh ki thied snam ka jong ki, kin khiah kran met, mynsiem, jingmut, jingpyrkhat. Ai ki ka jingaiei ha kane ka sngi, ka jingaiei ba kin nang roi, kin nang manbha, kin nang san ha ka jinglong mynsiem, ka jingaiei ba kin leh ïa ka mon ka jong me, ka jingaiei ba kin bteng ban leh ïa kaba bha kaba dei, ka jingaiei ba kin nang ñiad ïaleh sha ka kynja mynsiem, ka jingaiei ba kin lah ban map, ban ïaishah, ban im ka jingim kaba sngewrit, A Blei Trai, ka jingaiei ba kin lah ban siew kylliang beit da kaba bha ïa kita kiba leh sniew ïa ki ko Trai Jisu A Blei ko Pa. Kyrkhu ïa ki ko Trai, ai jingstad ïa ki ko Trai, sumar ïa ki da kaba sniew ko Trai. Pynkhiah kran ïa ki met mynsiem jingmut jingpyrkhat ko Trai. Nga duwai ruh men nang tei ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Nang thaw thymmai kurim, thaw thymmai ïa ka kurim ko Trai. Ka jinglong kaba sniew men weng lut A Blei, ka jinglong kaba sarong, kaba bymman, kaba Trai, kaba khñium, kaba ïaleh pyrshah, men weng lut ïa kaba kum kata baroh. Nga beh ïa ka mynsiem bymman kaba control ïa ki ko Trai da ka kyrteng u Jisu Khrist. Kren ka jingpyllait bad men thaw thymmai, men ai ki ka dohnud kaba thymmai. Men pynlong ïa ki ba kin phai sha me, kin kylla bamut, kin aiti na ka jingim jong ki ha me. Pyndap ïa ki da ka jingai ka jong me, da ki soh u Mynsiem Bakhuid. Ka jinglong ka jong me kin ïoh jaka ha ki. Kynmaw ïa ki khun ki kti ka jong ki A Blei, kyrkhu ïa ki. Tei ïa ka jingim jong ki, bat skhem ïa ki ko Trai. Kyrkhu ka jingpule ka jong ki ha kane ka sngi, kyrkhu ïa ka kam kaba ki leit Trai, trei ha kane ka sngi ko Trai Jisu A Blei. Don ryngkat hangno ba ki leit ki wan ko Trai Jisu A Blei. Pynbeit ïa ka dohnud, ïa ka jingmut, ïa ka jingdon, ki rai kiba ki shim kine ki khun. Pynbeit ma me ko Trai Jisu A Blei. Kano kano ka buit thap jong u bymman men weng ïa kata na kaba sniew na ka jingim ka jong ki. Don kiba la shah teh ha ki addiction, ha ki drugs, ha ki kiad, ha ki jingawria, ha ki jingtuh, ha ki jingthim, ha ki jingïashoh ïadat, ha ka jingim kaba saitlah, kaba makia. Da ka kyrteng u Jisu nga beh ïa ka mynsiem bymman kin hap ban mih ban kynriah na ki. Kren ka jingpyllait ka jong me, kren ka jingthaw thymmai ka jong me kan wan lut ha ki khun ki kti ka jong ki ko Trai. Don kiba ki pyrsa kurim ko Trai, kiba dih kiad, kiba im sngewbha pyrthei, kiba ngop ha ki jingsngewbha jong ka pyrthei, kiba im kam kai, nga duwai ba men ktah ïa ki pyrsa kurim ka jong ki, pynkylla bamut ïa ki, pynpoi ïa ki sha ka jingngeit ha u Jisu Khrist. Kin kylla long A Blei ki nongsumar ïa la ka jong ka ïing ka sem ko Trai. A Blei, nga duwai ruh kumjuh A Blei ko Trai na ka bynta ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa ka jong ki, ki bym pat kylla bamut ruh, ktah lut A Blei ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa ka jong ki. Ïoh kynti pynim ïa ki, thaw thymmai ka jingim ka jong ki ko Trai. Tei ka ïing, wallam ïa ka jingsuk ka jinglong kawei ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Nga duwai ruh kumjuh kyrkhu ïa ka kam ka jam kaba ki trei ha kane ka sngi. Wei pa wei ka kam kaba ki trei, ka business, ka jingtrei, ka jingpule, kano kano kaba ki trei, pynseisoh, pynman bha, ai jingstad. Kyrkhu me kaba ki trei ha kane ka sngi. Ai kam ïa ki bym pat ïoh kam ïoh jam ruh kumjuh. A Blei nga duwai men kyrkhu ïa kiba pynkhreh. A Blei ko Trai ban ïoh khyllung ruh, ai ka jingkoit jingkhiah ka kmie bad i khyllung ruh kumjuh. Trai ki bym don khun men kyrkhu ïa ki da ki khun, men leh ki kam ba pynkhiah, pynkhiah A Blei, weng noh ïa ka jinglyngki. Trai men leh ki kam ba A Blei ba kin ïoh khun ïoh kti ko Trai Jisu A Blei. Don kiba pang ha hospital, kiba la thiah bun bnai ha hospital, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ha ka jaka kaba ki thiah pang. Don kiba thiah pang ha ïing ha sem, pynkhiah ïa ki, ktah ïa ki ko Trai ba kin mad ïa ka jingpyllait jingpynkhiah ko Trai. Kyrkhu ïa kiba duk, kiba kyrduh, kiba jynjar. Kyrkhu ïa ki riewtymmen. Kyrkhu ïa ki rangbah, kyrkhu ïa ki longkibai, ki khun samla, ki hep ki barit. Kyrkhu ïa ki khyllung ha kane ka sngi. Iwei pa iwei tap ïa ki da ka snam jong me. Tap ïa ki da ka jingdon ryngkat ka jong me. Ai ba ka jingdon ka jong me kan long bad ki ha kane ka sngi. Men sumar, men ïalam, men ker, men da, men btin ïa ki, men rah, men kyntiew, men pynroi pynman bha ïa ki, men kyrshan ïa ki, men ai jingstad ïa ki ha kane ka sngi, men pynkhlaiñ jingngeit ïa ki ko Trai. Pynroi da ka jingngeit, pynlong ïa ki ba kin nang ngeit shuh shuh ïa me, kin nang shaniah lut ha me ko Trai. Ba kin ïaid da ka jingngeit bad kin leh ïa ka mon ka jong me ko Trai. Ai bor ïa ki ba kin lah ban ïeh lut ïa kaba sniew baroh A Blei. Pynlong ïa ngi iwei pa iwei ba ngin im ka jingim kaba riewblei ha kane ka sngi, ka jingim kaba pynsngewbha ïa me ha kane ka sngi. Ngi ainguh ïa ka ktien ka jong me ko Trai, kaba me la kular lypa ba me ong ba me don ryngkat bad ngi, bad me long uba khlaiñ bor ko Trai. Ym don bor Soitan ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, namar u kham khraw uba hapoh jong ngi ban ïa ba ka pyrthei ko Trai. Me khraw ma me ha ngi ko Trai Jisu A Blei. To shim ïa ngi, to ïalam ïa ngi, to kyrshan ïa ngi, to btin ïa ngi. Bad nga duwai ïa ka jingpynim ïa ki mynsiem kiba kordor ha kane ka sngi, ki bym pat mad ïa ka jingpynim, pynim ïa ki ko Trai, pynpoi ïa ki sha ka jingkylla bamut. Bad pynlong ïa ki ko Trai ba kin ngeit ha me da ki dohnud baroh, ba kin pdiang ïa me, ba kin mad ruh ïa ka jingpynim ko Trai. Kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Kyrkhu ïa ka jingim jong ki, kyrkhu ïa ka kam, kyrkhu ïa ka longïing, kyrkhu ïa ki khun, kyrkhu ïa kaei kaba ki trei. Kin roi kin man bha bad kin khiah kran bad kin nang san ha kaba kynja mynsiem nangne shakhmat. Ainguh me sngew ka jingduwai ko Trai. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist uba Nazaret nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa phin ïaid da ka jingngeit ha kane ka sngi. Wat nym sheptieng, wat nym rit mynsiem, U Trai u long ryngkat bad phi. Phi don bad U Trai ha kane ka sngi. Un ïeng ban ïaleh ïa ka thma ka jong phi, un kyrshan ïa phi, un ïada ïa phi, un pynkhiah, un pyllait ïa phi na ka jinglehrain, un bishar hok ïa kaei kaei kaba la leh bym dei ïa phi. U Trai un kyrkhu ïa phi. Phin ïohi ba U Blei u la dep ban pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na bynta jong phi, kaba bha kan ap ha ka jingim jong phi. Namar U Trai u ïeit thep mynsiem ïa phi, na kata ka daw un kyrkhu, un leh kam bha ha ka jingim ka jong phi. Ma phi ruh ïa phin ïeit ïa U Trai shisha da ka don ka jong phi nangne shakhmat. Ïa phin shakri bha ïa U Blei nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka burom ka jong U Blei. Amen.